Start ye phi pilak kumno namar phimla u phi sukanjat no ba un dekot un mensau no kata kam dei ban long happy haba utu porlok jong phi kam state haba phi la kai phi kadai ka kamram jong phi ban perkhat ba kumno ngadei ban le kata kamut ba la ta utu porlok jong ustat kadau ba mare u practice ba tema phi ru phi practice ba kata kadai ka dei ban don ka spirit aga jong phi ba phi dei ban don ka competition Lada pidon ke competition kata kadai ka ba phila henry nga pat nga ka jingkhot ka jong phi nga sngo nga pdiang sobha henry nga ngamde unong ele unong kandidat lani udi unu mon riu te dei na kata kadau te hakdei ko por nga sngo bon ong ye phi ki samla lani ki rangba kira long kebi ba kajing la kai sport kadai kawe ka bakong santam ha kajing im kajongi khamtam ya ki de ki hep ki berit kajing la kai sport kalong ka bakong santam hakum kadai kajuk kapor ka bamenta kajing la kai sport ngas ngobon ong ba kapli lat sibun lada phi la kai football lani phi la kai cricket kadu kajing la kai menta kala don ka skup hapo ri India But pila ban im, pila ban pendap, ya ke jing don kam, ya ke jing kesem ke jong phi lengba ke de ke jing la kai. Te ladang ipai ke bede bat ke por ke jongi. Ke bangi ngi la kai mensua kemut ba ngasngo ba ngim na yo ya kata kalat. Kum ba yo phi hak di ke por. Menta ke la don ke grassroots level ke bede la kai football. Kemut ba ke kena ke la ban league training. Ke la ban la kai men step ban pelut ya kapor dikata kadai ka kabukalat kabab kejingil akai ba menta phila ban long ki player ba menta phila ban ya soy kontrak ban kado ko club hakador ka bahe ba phil akai haka season they don't come ban dengan ong phi ki de ki hab ki barit don't come ba pin tray sitam ngang ne syakmat ban kawing ngas ngobon ong ngai phi kum ki hab ki barit haba phila kai football kenmau ba pilong banlong disiplin kamut kumlo dei banlong berhenti ubam le ikido ki bo ben susi ikiwai kum player disiplin kamut kata kamut pimdei bandi kiat bandi duma bayala kai football bandi pindei utau sportman lada fidi duma lada fidi kiat lane kidi ki jingdi ki bom tei pinampoi he ko player kata ka dei banikong kabaar lada fi kwa balong player dei balong player balong surit ubom dei balong basngo sarong tang balakiu la ha ki jingila kai namar balada fi donia ka bensim ka jingso sarong pinam kiu lano ape nuksai Messi Udai wina ki player bela pau nama ka perthai uni udan ya kamensim ji sorit dina kata kadau upau ha ka perthai but ula penjob world cup ialah ka jongkari namar ka jing sorit ngobha ya gani kamadan syaka mauli ba area bagan yo ban penyan ban pentulun ya gani ka tournament ya ka kum ka area kala kadon ya ka penta ya ka ban kentiu ya ka sam haka jingle kai ku jongpi kumki hap ki barit te kamdei tang ka football de ku jingthu jongi bangin ki tiwi ka sap ka talent ku jongpi hak pun ki panta kamtam hak jingle kai sport tinga kenturu ye phi ki samla ki hap ki barit ba phi snop ha ban sim ye ka panta kum ka jing stang ba bat kentiu ya ka lawe ku jongpi ba phin yele kai ba bat pen i la ka jong ka sap ku jongpi ba pinyo ban kiu na kowe ka kadan sikowe kadan ti ka ba hakmat nga kentu yipi ba pin so ha ban sim ye ke ban ka liang chi chipikas ula kentu yipi ba pin te kita ki samla la di ki khna ki baton ka ka musim ka jing snurin ba ondei ban ye theu ye ka no jing bakla jo ki bei patki pra khna te tang ni ki te ni ba khnian nga sungai ban ai khuble ban nga ngej ba ye ki bomla ai kaban ai kumle kan yo poro jiwa ngal kumplet ngai ba ngala ai kumle kulung lang ya baro kule sibut